Ubak kersan marban yang lingdok karat meliam, kebahap haka hima meliam, ulak kenok baka don ke jingle don bor dokumentari, kibadai nakisan kur kadwai kur, haka baki kenok ba udai kadau ba hapan pensangya ya kalet niam karat meliam. Habakran sikilat patai kubor haka kandre tarik ujembang arja arpusan, ubak kersan ulaong, baka jing kenok yu kedai kebam don nong rim. Ulaong, bahaga biadai pat kajingle niam jong karat meliam mentau senam arja arpusan, kador bar rat meliam kala deb ban syong perkat la arsin, haka kandai tarik pat kat sau tarik uyayong arja arpusan, bad hakini ki ar dor bar la deb rai, ba omla ban le ikan niam, how news nam. Laong bay karai bakat do an syem haka arpusan tarik uyayong arja arpusan, henry, haka tay kasngi, tang kador bar ompat sedang kala mi no kahuri hura bat om syem lala syu ban penlong ya kador bar. Ulaong bagi menteri ki persyang ban yu rot ya ka jinglong lingdo bat yo lat ban penyat ya ka dorbar kumba ki long shwa man shwa ki don ya ka bor. Kai ki jingmi lembagi lat patai khubor hagi ni ki sngi ki ladap. Te nagaliang ki ki menteri jong ka hima meliam ki bedai ki sankur pedeng ki sankur ki badon ki ba la kentho yanga habidi bat ka kendrum kendram hang tei hapo yo meliam dem ba kacing cia ka kalong ba maki ki pharap kala yanga ba dei manga ba pen kamar ba pen mi ke kendrum kendram te na kalyang chonga ya ka ei ka cing lam ler ka cing thok ka lam ka cing keren ka chongki bat ka cing keren lam ler ka cing thok ka chongki ban pen syai cha phi ki khon ka hajar kalong ka ei ka bang hna kalyang chonga ngamla de ban ngamla ban pediam kum lendo te ka ei khnang ba ka namlong ka cing lam ba kala ya phi kum ya phi ki khon ka hajar lamba kacing keren kacing pi, lamba kacing keren jong kini ki menteri, tenges ngau bangan wan hang ni ban ban pensyai, ia kan hang ni apa pers klub kenang makan amdan kena kacing si alam bakala dapat dang jong ya ki pi ki kon ki hajar. Kai ka phang ka bang akwa ban pensyai kene kalong idei tai ba si kenok ba dei manga ba pen karmar bapen hakatai ke dorbar te kai ke cing pensyai ke ki hakini kisni kalong ba dei ki harap lamler ya ka bam amla ban pediang na kalyang cenga ngamla ba ngam poimut ba bakan poi hadu put usam ba kinmi kata ke cing kormar ba ki khon ke ki cing don ha ke cing mut ban bu ya katai ka dorbar hang te yo meliam kalong bat katung kriti kat kum kriti dustur sya ki nam ta karai meliam ko badon ya kriti dustur ban syem ya karai ko khaddo hang te yo meliam rem ban phet nam ta kale nyam hamonorian bat halu selong jong karai meliam jing ke jingmi jing karmar habide bat ka long ka te ka be syem brai ha ka office hima meliam ka bangi chu penlong yu dan ba sankur khabikur kalong ba ngina syem ya karai nang ni na ka jing do ba ma meliam ngin ra hayo meliam rem kat kum kriti ki dustur ki bang idei ban pendap kan mengin syem ya karai ba khatu ngonga kembang alami khmat hakini ki khindat senam ki ba menta te andai na kaling chonga ya ei ka phang ka ba kumulundo ba dei ban pech ya na ban pech ya karai ya karat hi kum ka authority ki chonga hai rei ngam somdon hakata ka bor ka chonga ndei dei maki hi ki ba kila penyai bek ha po ki simti ki chonga kum lendo bathmai habidi bat kan ka kondrom tandram ndei na kalyang chonga kum lendo ngabu i chikentu ya menteri si khar pangor bat yo menteri satun so maha bengin sim kecing perkhat mengenum ngelang insop inspany ya ini prabakrau jengi kenang ba in yo ya ka songsop songsan hapok karat meliam jengi hi berkowe kapol so ro ba snow ba na kalian jonga la ta kimla maki bandum ya kata kador ba man penyat bagan yo ka songsop songsan kin ayu yang hanga kumedok manganlum ya kador bar ki mangan pinbet pinbiang na kanta kecemha jemat te habakat do te sengaw ban aims ble ki khon ki hajar ki balai ki kersian na kanta gale nyam jongi na kapor syakap na kesnam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f
ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya